kajing pemla ban ma pi kawai kapanjat ya kajing im jungi kublai pi baro kublai unkur khokur do ipi andap de kam sim ka komen bangayo ikan ikan lat session bang bani kadu bat pi leng ba ka social media anta kasni ila don ha kasni ka basi phau ha ka ka ayum bakhoi jong ka porlen ko men ko para ha Jesus Christ menta kasni ka gospel ka khot ka weri ni ban kmi it yala ka jong kajing im tham tam ha ka dohnud jungi ka porlen ka de ka por ban phai shaw balai tang ha ki kentien jungi hynrei ni ban pen i de ka kam ka bangile malakasni ubli ap setia ban penchitam yangi hynrei ap ban kedup yangi ladangi kloi ban phai shaw jisu ang kampat biang tam ban kiar na kajing penyap brio hynrei ni de ban light no ya kajing dong riang kajongi kajing bisni namar kine kila ban yalam ni kajing im jong kajing jot jisu ulum lang yike hukum tang haki ar benta kaban kong ni de ban e yo blai berkeba ar ni de ban e yelau para marjan limba kini ke ar tali ke hukum jisu penkan mau yangi bala dengin patton kata kajing sup para brio haswa bengin lej ban aingu aidem yo blai ide ban lejwa ban penyusup ila de berkiwai kanang ba kajing im jungi kandong kajing im ka bakhoi tai bakat bangi dengan yai lenti ha kana ayam bakhoi jeng porlen in la sisa ban lai na kajing dom riam in long gi bakloi ban ma bikwai ban ma bikwai naduh ka dohnud hoi kine baro kem de ke besuk hynrei la dangi persang ban le yaki tai sisa nila ban le yaki man la kasgi blai unkur khokur do yapi